Presiden Kaseng KSU Naribah District Bak Ferdinand Khan Kamni ulalek ban penhap perdano ia kejingilek kai football kebelah penyait da Kaseng KSU Western Border Unit haka shnong war mausau haka shipeu terik benai mat shmantau snam arajar arpuar. Tim kibala poi syaka final kidei kanongdom sport club ban kajakong sport club kibala yakni yakanam ladu haka jing yakun kabai tanat bha kajakong sport club kalayora yaka jing job kum kaladu hakane ka tournament. Presiden barangba jong Kaseng KSU Naribah District Bak Ferdinand Khan Kamni haka jing keren jong u ulapin kan mau ya kajing slur bar kajing IT lut jong usam larang ba ubiswal Paul Makri ubana kashnong umrit bala IT yala ka jong kajing im na ka bandakari house nam kat khandai spa prapo nyau habalaki kajing ele persya yaki menderi mat klam dak lat ru ka banga kwa ban pasat jumut pi itai we iba nilakai khatwei mut na thrai boro khatwei mut pinomyo kalat ban thap gol udan tang striker lani ki forward ki ban yo lat ban thap gol ka jumut kalong ba tang lada u goalkeeper la kai ba ki defender ba ki midfield ka poi ka ball shadow shakma ba ki sayo e kalat ban thap gol kamut ba ka jila kai ka jingjok kamdai jong wei shibat hari ka dei jong teamwork takada ngaso banong yepi kumbal apun paw mune ngalapat sautem ni ka julong presiden ka war mo saw minute kami house name arjar shpo hapor ngabat general secretary bat house name arhajar khandai kale boro kalong ka ji yetri stom jong iwei poi wei ki para khot jong sek bat habang apun paw yepi ngade kumbal ong mune secretary bagi lasdang mentuklan iki ocean di paper po ka jela ka jungi namar balai kade ko hok ka jungi banginyo kinukit kam kibadi parado para senam ki jungi ula ong ro kum kajing pensa kan mau ya kajing slur bat kajing len lade jong u ka KSU kan te ya umot sa jing kan mau haka shnong umrit ka shnong jong biswal Paul Makri kum kajing kan mau i ya u haki sngi bat ki pateng ki banwan hadin ngan put hamne ngiri ban kan mau ru bagidan we noilam KSU jongi house nem khat kan bai spa prapunyo khanyo trek ubnai jeliu hamte po mot pran hau tok nem khat kan bai spa prapunyo wiang man yakun namata ka jai menriu hak po jong babun bat ungat dau kuli jok sarkar bat uyak no sindon hangta bagi kan mau wau ne wa pol biswal Makri udai nak senong jong pi bat senong kabade tate po thai umret senong umret bat kaseng kalapar khatru bakan le keke ka bahatam hit kan mau sa yung ne urang ba breu wala len lebe ban IT ka jim ju namta ka check breu bat syong na syong ngaso ban tentu sa KSU hi barok kawai unit ki badon chine sport western ba kaseng ka balai ban pelong biang ya kane ka football match prang hangne po thai jopi nakaliang juga district nin sa penmang om dunai ka arlak tegai ye mapin pelong ya ka football ka bahe chane ka thai jopi